Lada ka jing im jong pi ka dap de ka entertainment. Pimdon kamban bo ka wei gisngi lene ardali gisngi bandon yeg entertainment. Ngakren ni gane si kina school ka besong tho. Entertainment kemud ka tamasa. So lada ka jing im jong pi ka dap de ka tamasa. Ka long ka tamasa kemud pirke pi kemen hagi porbaro. Lada ka jim je pi kalong ka tamasa pimdon kaman bo gwe gisngi lene ar le lai gisngi lene shisen shisnem arsin shisnem ban le tamasa ban pet na ka jimptai bleki briu ki bo sngi ban don entertainment ban don ye ki tamasa ha ka jim kadau he de gani namar ubabon beri perthai junang ban entertain ye lade kajing im juga khlam don entertainment kajing im juga kam de ga tamasa na ga ta da shubo sngi kawel ni aris ni usulet se ke jaka bodon entertainment ban entertain lade ban bo unyo ban rekhe ban kemen namar haying nang shu ban rekhe haying nang shu ban kemen haying kala dap setang seriousness kepala palan ngi hikai gi khon jengi mi kpang hikai gi khon balong serious ban riam serious bakim nang shu ban im ge jing im ke bolong natural ngila hikai gi khon jengi bakin kren serious bakin kren dathau banom kren you know no briu uba de nong way ubom de na shnong jingi ubom de na gadong jingi banom kren yeno ubriu ubom jitho la do kren maknai pi nai kren nai pen pai ktin namar ga perthai kolong ga perthai ga dap da jing sni pem tikna so tho ye ga ta ga jing concern jing mi kpa so tho ye ga jing trem jing ga perthai hanrai ban hikai gi khon ban long serious shapangane ge jing em kalong kumbalai thep iki po jail unono briu bom long shu ban ubom don shu bom la shu ban im naturally ula kanthi sha ka bandi jong ka seriousness api hikai gi khon nai kren yaki briu ki bom itho mo khon ngi dei ki briu ki dap ba biang la phiyo i yo briu bom dei shu bom dap bom biang bom dap bom biang phim dei ban kren yo tau briu phim dei ban kren ni ga ga briu namar ki mi hap kardan jo ban ngi phila thep i gi khon jo phi ha ka bandi jong ka jing serious jong ka jing long serious umdon khna ret ubalai saus nem garta ubanang ban long serious ha ga jing im umdon kharit ubad lai saus nem gerta ubalong serious ukharit ubadap lai ar lai nem saus nem gerta shu em naturally umtip mano bayo mano bado umtip la dangayong kibriu suntana denga umtip la dangale kibriu kin itena denga umtip la dangalengkot kibriu kin itena denga lada ngajrong kibriu kin itena denga umtip la ngapong kum ngene ga jan kibriu kin itena denga lada ngapong ga kum ta ka jan kibriu kin itena denga don yegne ke boro umpat long serious aga jing im umpat poi yegne ka bendi jong ke jing long serious jong brio pitip nem ke jing long serious kedai ka ba persya ya ke jing long natural no brio long serious umdai shu balong natural baru beriu balong serious bonsen uptai hagajing im ubriu ube im naturally juptai pipe yu kharit tip kemuri ban ptai juptai kharit upe yaki dikhiu uyele kai bat githiu upe ushimi gini gi mau chimio deng barit uti yaga khandau yo siap uleka halor siap ulek haus siap uti thliu shna thliu hagito gi siap
Namar boleh, namar bau im naturally. Namar bau im naturally, ju betai, ju bor. Ju boring, kunaret. Tapi kuat job ye ke jinglong betai, ye ke jinglong boring, ha ke jing im. Pede banang ban im naturally. Pede banang ban im naturally. Ban im naturally, pide ban im ye ke mentah. Unun ubri im naturally, im ye ke ne ke moment ke mentah. Unun ubriu be im naturally im yang ni ke moment ke bamta balada ubriu nang ban im ni ke moment ke bamta jupta ya ke jingim namar ka ne ke moment ke bamta ka dap daki a baru khoi senga wanong biang baleu kunaret jupta namar im ya ke do moment phimi iu kunaret usyong jai kumbasyong manga hane ke jo juki sengap jar daki kenta lalu kenari du syong gumta kemud kedone ke bakhta let's say usitom pim yo iyo kena u basyat u bakhya kerat ga jing im uban bosyong jai u kenarit nang ban syong jo jaka u leit da pishim ye gane na khti jo u leit wa sagwe pat ban namar haga jabing jo ke jabing jo kalong busy ba nga on khnai ni nga kren chegi bri ke basngo thoi yigi tin pareng ngamla ban nga chupan map na gitu giba ki bomso thoi tin pareng sangap u khna u juboring ngi jim juptai namar bale namar ka jing im ju ka jabing ju ka thnam ka tet kumne bat ka jabing ju ka busy udap lagi u pej ikne u kun le kai hang ne ule kai hang tai ukhna ju shong ukhna ushu le kai kat go yo i bagi dagi toy sudah yo i ke ne ru pelong toy yo i ke kor ru pelong toy ka pelong ka tere le kai yo i ke bol ru de le kai yo i kulong umro shim umut bo de tere le kai kat bo yo i ushu i be bo de utir ye le kai utoy bagi jing im jong khna kadap piti bele namar bo im naturally baru im ye to moment tang buru bi im ye ne ke moment ubam juptai ha ke im ki rang ba bru kim ju kham tai ka daw ka de ne namar ba ki dap de ki ek ha khle chon ki ba ki hadin be ki le ne ki le se ga tai man step la ki thia gom to ki perkhat ki le bo school gi khon te kin shet kin tiu kin pensum pensai gi khon nang ta ki le bo hadin nang ta kin le ne ta nang ta kat 8 baje 10 baje kat 8 baje la baje kin le sha gi khon nang ta kidap da ki rutin kidap da ki schedule haga jimu ji berkat ji bat kidap da kam ga jam ba kim ju pta ha ji im ubru larang ba bru u syong sngi ju syong kumne syong be umne kulmele ubrang ba bru kam tam chinong kondong dau syong sngi ula than jing than ula shimi ga waj ula shimo khiu ula lechik per ula shimi ga tari ula Shina ai barum juptai degi kena samla ki bom don kam don jam ki bom tip ban le ai dei tang ye ki ken baga jimptai kaban kena samla de ubriu ba sofar bha na ka bordom ba sofar bha hagane ki jimptai jong ki jingim na ta ka daw ki wat ngi kena samla ro ngi wat ye ki kenja tamasa ki bahang ne hang tai ngi osngo hang ta don ke tamasa ngi sngo bang man le hang ta don tamasa ngi sngo bang man le kamlong ba bakla ban le tamasa kamlong ba bakla ban rakhe tap ban don jingle kemen shisen arsen jisnam ne shisen arsen chibnai ban le shegi jeka ban baya bon pai ba ban yarwai ban shat kamlong ba bakla ka de ba best jinsha ka bang shukren ne por kalong ba phin yo kem ba phin yo i balai ki brigi ptai bat kumno bangingin job e jing ptai kamlong ba bakla ban lech ban don la ki tamasa ban shna tamasa hajisha unono brio ubom ptai ke jing em u de brio bala dap de ki tamasa ha jabing yo u khnarit borokhoj tu khnarit u ba arlai sausem kerta ke jing em jo ka dap de tamasa ka dap da ke jing kemen ke jing rke junang ban perkhat igala shai
jut nang ban perkhat bagajan jinga ni gede gejan sekanhan kamdei kum jong kiwei jut nang ban perkhat kum ta ushu imbe kum bolong naturally sengap siru ban ong ba haduk menta mane ni le yok kem ngi sutu bakla chapang ublei jingi bangi mut ublei jingi de berserius habangi keren Jepang ublei ngi de ba pen pere ke sur jingi kamlong natural cho kad sur jingi kad de ban pere yeng mane namar had aye mane don ublei smart mi ni mane kala pere ke sur balai namar ngi mut bo ublei long serius so hang maye mane ngapong de we ke dur bola dala mi ni yeng mane ngala la dur bola ngalong kum ngalong natural ngakren naturally ngariam ngapong naturally dala le chi mane ngam jupong naturally cho ngam chupong cho naturally ngam shong cho naturally haye mane ngandalong serius kini ga daw kini baro khoi kimi na ga daw jing jing so thop bakla yo blay dan kibri gumut bo jisu umju ke umju kmen dan namar bangim yo I ba ka bible ka record mo or ke kmen repetitive na blay jong ka bible do play jong ka jing I bible ko ong u play u long ka jing I haba pidap de ka jing I ka jing em jupik borokhot ka dap de ka jing em borokhot ki sel la ga khot met jupi ki kemen ka khmat jupi ka dap de jing pho samar ke haba pi e no haba mano ki e jepi pitip badon mano be e jepi pisngeu ka don ka jing em pisngeu ba ka do no jepi ka long at is ka dap da ka jing ja thai haba don mano pat pitip habom don ka jing e ka dap setang ki seriousness ka dap setang ka hatred thang ni tai ka jing em jong riu kam long at is haba dap da ka jing e ubriu dap da ka khmat pho sam ke u dap da ka khmat ka ba kemen ka jing im ju ka dap de ka jing ja thai u im yegani ka moment u im yegani ka por ka ba manta bar ta de blay jingi u blay jingi ka bible ko god is love u blay long ka jing e but phimla ba mudur yo blay u ba long ka jing e u ba serious lawai phimla ban chu mudur yo blay ba dap de ka jing bar khot u kerteng jing e tim em kat si bo lay uwan ra jing e ha to jaka bodon nu ubriu ngakram kren Jepang I love you nangi bisong to ya kren Jepang I love you ni kepor ngam ko ngaklam mut ngakren sta klam kren percaya no you no ubriu you no long ying ten rei ngakren Jepang ka jing e la de pidon la de pidei u jing e pi ya kat siba pilej kat siba pilej pi kat siba pidon ka jing ka do jaka kan dap da ka jing e ka do jaka kan dap da ka jing ja thai kan dap da ka jing rkhe ka jing kemen la dam don jing rkhe jing kemen la dam don ka jing ja thai la dam don tamasa ka mot ka jing im jo pi ka la long serious pitip nam she ki jaka tamasa ki bru kim junang ban im serious kam judan seriousness how to jaka jong tamasa everybody lives naturally everybody laughs naturally bro khoj kirkhe naturally ki klemir khe serious klemir khe sngomiet ne tai haga por ba briu le udap de entertainment haga por ba briu ule tamasa ulong naturally balai ki briu ki don kam balai ki briu kim telak poh ye mane ki pher ga dur ki pher ga sur pher ga rem ga bai pher na dong chidong ni mi long natural show simple but lada pim long natural show ka boredom kan set in ka jimpai kan rung hagano no jaka ka bomlong natural ka boring
ke jing betai kan rong belai ki beri betai ye mane namar baka ye mane kalong serius mari sedang ke jing seng ngila ya saham na ke jing ruaro ngila ya serius ha ke jing keren ru ngila ya long serius but ka yimane ha ke jaka ba kelalong ka yimane ke badap da ke jing im ka kelalong penban ka jaka balethia si sen bo bru la pta ke jing im ulah saham namar badap da jing pta ini lecheno ngan lecheno udap setang jing pta ka met chu ubro kam so suk chu kam so tenat chu kam ja tha chu ban chong ju jaka usaham dap setang ka jing bom suk he's not at ease kam don ke jing suk kam don ke peace si sin ba ke ying managing kam long natural si sin ba ke jing seng jingi kim long natural chu ki kala long serious no pat phenyo I hangta kan rong ke jing ptai ba balai ki bri ki ptai pang balai piti balai namar ki sngatho bakla ya ka duru balai ki mut bo balai long serious mars nong serious ka jing ptai kan rong ci sin ba ka jing ptai ka rong ubri bo im naturally jusngo la ban chong do jika na ta ro phi wan ra yu khna haying mane balong jing seng mangi ki belarang ba ngila ya long serious lut baro uwan tu khunaret umne ban chong jo jaka ukwa ba mi shebar namar ka perthai jo uglong ka perthai ka badap daga entertainment ka perthai jo ngi kirang ba ka dap daga perthai boredom daga jing ptai sudah ru hi mane ka de balong kum to but everybody has to be silent baro khot ngi de ban long ki ba sngap jar bom don kren kadang kren tu kadang ta ukhna how khna kam de ka nature jo keto so la ban shong do jaka la da phikwa yo khna ban le jing seng ngi de ban im kum bu im u hi khna bu la ban shong ngi de ban kren kum u ngi de ban shot kum u ngi de ban yele ka hai ban don gi tamasa ban le ikne getai ban pen internet khna bu la ban shong do jaka namar ulong totally natural kadaw ba balai ki bri ki pet yi mane namar ki mane jingi kala kala long ki jaka ba ptai ngam ong ba ngin ya le thurmur yi mane no ngisgo thu ye ga bang de ban le ngasgo thu ye ga bang khren ro akhlem persha ye ga no ka balang ba ka long jingseng ha no ka dur ngasu persha ye ga jing boredom ya ka jing ptai ga jing em mono bos tenar jing ptai dan beri bos tenar jing ptai nga persha ye ga ta bat ngai thu pi balai ka mi ga jing ptai ka jing ptai ka mi na to ga da ba ga thong junga ka long ba ngan pelai ki beri na ga jing ptai la da ga de ga jing em ga man ga sngi la da ga de ga jing em ha ga kam jing shikri jing ha ga jing seng jing ka niam kristan jing sha kam de ka baptai ka niam kristan jing sha ka dap da ka jing em ka dap da ka entertainment ha bo jisu wan shanga pi baro ki ba thaj ki ba khya jing ki tengan a jing ja thaj ya pi ka tok tin jing ja thaj ka mut na ga do jing ja thaj kan wan ra ye ka jing sngo at ease ye ka jing sngo sup ye ka jing sngo ye ka jing rkhe ye ka jing kemen ye ka smile ha dur khmat jingi ka rest ka do jing ja thaj ka wan ra ye ka jing ja thaj ye ka jing im jingi ba ka jing im jingi ka kalalong entertainment bai arbo saw kun ta chi sngi nyau sing chitayo ka jing im jingi ka kalalong ka tamasa kata de ka jingi kristan ni sha har hidup mentaman ni la hijack ye ka jingi kristan bangimut bakumto ka kalalong boring penban but shibon kibri ka bashapting ye ka jingi namar sisin ba pila kelas pila rung sini ka jingi boredom ka jingi ka baptai pin ka laptai shibon ki samla ki pet yap na blai ki pet na tam jo so jisu
kila saham balai namar kimut bo Jisu de baptai kisung tho bakla yun Jisu kim tip penban pada Jisu uba ai ki ke jingja thaj ke jingim ba kene ke jingja thaj kapan kela entertainment ya ke jingim jong ki baro si jingim naduk banga naduk ba kuma dan tu jirwa naduk bo Jisu ru ha naduk bo Kristu ru ha gadon janga ka jingim jonga kala long ke entertainment baro hari hagni juk namar ba ngimju namar ba ngimut ba tu ka jingai Kristan ga dai ga ba kumto ka badap daga serius so gala lo boring system ngi bo no daga tayo ban ya im natural no ban ya le tamasa no so ngi bo ka we ga tayo na matagi temen na matagi kin thai na matagi rangba ka we ga tayo na matagi samla ka we ka tayo na matagi bagum da ter banyak kemenda sisin lano ha sisnem ngi wat dagi ngi bos ngi banyak celebrate bat ha made ka khado do jong do ka tayo jongi ngi pelong ka jing shot ka jing kemen ka jing put namar ngim ju ya shot ya kemen ya put bro sisnem ba ka jing jongi ka dap da ka jing betai be bro sisnem so ba ki khana samla ke nom ya pet na ga ni jingai te ngin pon ngin pa no ki da ke bangi bu ya ka we ka tayo nam ta jongki ngin ya rakhi ngin ya shat kemen bakin nam ya shat kemen bakin ya le chaklop bakin tip bahab ye manero ngidon hi si sen si snem te la de ko ale kemen si sen si snem ngidon ya ka tayo ban le kemen mo khana ngam persya ya gano kalong ka ba haji sya ka dai ban long baro si snem gum to ya klam persya ya gano ka jingle ya gano ka sistem jongi hajin shangi de ban le boro sistem ngi de ban don ngidap daga entertainment boro sistem kam de tang si tayo kam de tang si sen sistem arsin sistem kam de tang san sen sistem ka jing em jongi ke de ban dap daga entertainment habong gum ta entertainment ngam ong bang ka jing jongi ke de ngi de ban yarakhe ye ga ne ga week ban yarakhe week jongi samla boro sistem ban yarakhe week jong itemen boro sistem ngaklam ong ta ngom ni wala da pimle igine ki boro khoj wala da pimdan youth sunday system ro pim ptai ha ga jim ta dai ka bang mo banong namar ngim don kam yegan we ga tayo ban le kemen ban rakhe ban le kemen ni jim hajin sha uble kwa ngi bagin kemen nado chitre january haro live ko etre jong December ukwa ngi bandap daga jingja thai daga jing kemen ka juk jungi namar ba kalong serious hab lajan baro khoj kiliang la hayeng sem la hayeng het jal har satang di seriousness sudah bagi khon kim nang suban i ikmik pa namar ikmik pa kila long serious palat ikmik pa kim nang ban kam judon show of friendship bagi kami kikpa namar bagaji im kala long serious ukhon chenrang so tenat bani lok baru kupa namar habo pe kupa uyo i bo kupa ulong serious usngau bang bani lej bat kilok jong surok namar hangtu ngila bani imna serali haying pat phi ban akren ta thau phi de ban yaj kumto pide ban kren kumto haying kam don shu kata ga jingilok ukpa baru khon namar man ba pe ukhon shu ukpa yo i ukpa bolong serius bahwa kren ukur ho kumukhla habo yo sngo ga sor ga bami nagi sentur jong ukpa umut mentau la sak tha be kam de ban long haging sem jingi kumta hang no hono bangi don da pi im naturally ke jim ptai kan chu pet na ke jim jopi daga papitip scam bahana de blay u bopelong ye khamat jingi ban rakhe kitab sam gong kumni man bo tra la pan phai pat ye jing long mrao jingi ula bo ye shaga sentur jingi daga jing rakhe u blay de bos ngobang ban rakhe u de blay bos ngobang ban ruai itu blay ubus ngobang ban sngap ye jing ruai u blay ubus ngobang ban pet ingi bangi em kum bangi long
naturally ke ba persya ye ke jing natural ye ke jing long natural kade ke seriousness ba kene ke seriousness kade ke jing pang ke ba khrau ha yeng sem ha ki niam ha ki balang jongi ha ki imlang salang jongi kala penyap ye ke babun kene ke jing long serious